Kublai pi baru ki parlok kantame ya ki silver fans pe gani ga video gani ga dega kubo light kam kidon hadu kadway hajar tali ki pus kibade hapo ka department jo ka railway lani RRB te ka online application kala ada sedang ban simpor du sipanai tila da pikwa ban apply nam tai kini ki pus late no woodwood Syagi cyber ki becan ki chongki kama ki la jule barbor di lane register no lembaga link ke bang bu hapo ka comment pins bok ke jonga klik ning tu sa register hiru kalom di lane lada pim nangru sembhawan le syagi cyber kan saya rabe pik no ban apply nam ta ki khatway hajar tali ki post namar ki post idei nam tai ki candidates ki bla pass ya ka class 10 snap ya ka video bat pe ya do menakut kana pin ngol thu ya ini ki post bapher perluak alim tangin ya pe ya gani ka khubor light kam ha ka ba nagliang jong ka RRB kala de ban pelai bangala de ban sngau ti kala don hadu khatwi hajar tam tli ki post jong ki loco pilot ti haba phi search lấy lung ba kini kiling ki ba ngabu hapo ka comment pins ke jonga sila da pi page kini nam taka online application but advertisement shubu mta lada pi kwa ban page ka advertisement pule detail lagi toru pi klik ya ka link di hang ni kini gide ki advertisement opening dates nam taki online application kadai naru khat santrik ubanai ba san arjara phunriu bat ka closing date kandai hadu ka khat sautrik ubanai banriu rajar ar phunriu bat ka last date nakumta banle ka payment lani ban submit ya ka payment application kandai khandu trik ubanai banriu arajar ar phunriu ban nakamta ka modification lani kari jingpen be jingpi ki karteng lani ki certificate ki jongpi oleh se pi kum bakla ban upload lani pi kum bakla ban type ki kateng ki jongpi kata kadai ka modification kandai khatnyeu hadu ar phunriu tarik benai bahan riu ar hajar ar phunriu tin ngai ba philas ngutu halor kani ka tarik nam ta ki opening date jongka online application bat ka closing date bat ki page hang ne kapus nam ta ki ALP lani assistant loco pilot kadon hadu khatway hajar chis pa arpnyu tili post mo but jingsiu kandai ka pay level 2 nakamda ki 7 CPC ban ka initial pay kandai khandai hajar khandai spa ban ni ka medical standard nangta ka age kandai khatpra hadu life house name sama ka age hangne kandai khatpra hadu life house name di nakamta jungi ki not is ru kadon hadu rius pa tam tli ki post te piece of page namta ka annexure kadon hangne te in page hangne ka kidon namar ba ngidon kam banle ya ka general fitness ru ka physical fit in all respect te gitu pi la ban pule hangne namar kadon hangne ka advertisement di namda don kam ya banda batai ya katu di namda ka age ka relaxation ka don sansnem namda jung ki ST kata ko bumut khat pradu life sansnem ngidang la ban apply namda ki ki post ALP nangta ka application fee namda jungi ki ST R spa sanpo ka application fee bat kani ensa return lani refund biang hadin bapila dep banle ya ka CBT kinu kinu ki bom le lani ki bom appear ya kani ka CBT kata ka bomut ba pimla areban yo biang ya kani ka R sanpo kata ka di jing chai nagaliang jong ka RRB recruitment board jengne pinyu i na umtai ki educational qualification ni minimum educational qualification na umtai ki assistant loco pilots di kan di matriculation lani SSLC plus ITI from recognized institution of NCVT lani SCVT
in trades of fitter, electrician, instrument, mechanic, nangta millwright, maintenance, mechanic, mechanic radio and TV, electronics, mechanic motor vehicles, wireman, tractor mechanic, but bun ba kini kiwi pademo. Namta ki matriculation SSLC plus course completed act apprenticeship in the trades mentioned above. Gino ki pala pendep ya ka apprenticeship program ru kila ban apply, but ki candidates ki pala pendep ya ka diploma in mechanical, electrical, electronics, automobile engineering kini ru kila ban apply. Lani degree in engineering discipline as above will also be acceptable in lieu of diploma in engineering. Kino ki candidates ki pala pendep ya ka diploma in engineering ru kila ban apply nam tai ki post ALP. Te pinpage hang ne nam ta ka Northeastern Railways kemudian po Guwahati, Center po Guwahati, Northeast Frontier Railways. Te pinwi hang ni kidon hadu reduce pa new pendu teligi post. Reduce pa new pendu teligi post kentup langki unreserved, scheduled caste, scheduled tribe, OBC, WS. Bat ki ex-serviceman. Te lada pi kwa ban apply subhaban le sha ki cyber bajanjung fi. Ditangum to hi parlok hawaya dei bat kini ki post ki bangala de ban pensngau wan num sngau du jingkermen lada phila bil labyang ya kita ki qualification le bei wood sha ki cyber apply no nang ba pindang la su ban penkre na ko benca ka CBT namar hadin ba phila le ya CBT ti kala kham don chance fi ti don sa ka PT bat kui kui te lada pimpat sungtu halor kita ki wei pada ki instruction harbai dei ban company jong kane ka RRB te sumha ban bu yegi comments ki jong pingan sabata namar la download hapo ka advertisement ban lada pisngutu ru play bhaya ki details jong ka recruitment